Ka Nongpoh Civil Hospital ka khot application na ka bynta ki candidates kiba kwah ban apply na ka bynta ka post data entry operator ha ka contract basis. Bad ka last date ban submit ïa ki application forms kan dei haduh ka 8 tarik u bnai August 2024. Post name, data entry operator lane DEO, number of post kan dei tang kawei ka post, ka place of posting lane ka jaka kaba phi trei kan dei hapoh Nongpoh Civil Hospital, Nongpoh, Ri Bhoi District. Ka age limit ki candidates kiba hapoh ka 40 snem ka rta. Ka salary kan dei 10,000 lane 10,000. Bad ka essential qualification kan dei ïa ki candidates kiba la pyndep ïa ka bachelor degree with knowledge of computer in MS Office. Kumno phin apply na ka bynta katei ka post data entry operator hapoh Nongpoh Civil Hospital, Nongpoh? La kyrpad ïa ki candidates kiba kwah ban apply na ka bynta katei ka post data entry operator hapoh Nongpoh Civil Hospital, ba kin sngewbha ban submit da ka hard copy hapoh ka office jong ka Medical Superintendent cum Member Secretary, RKS, Nongpoh Civil Hospital, Ri Bhoi District, Administrative Block, on or before lane hashwa ka 8 tarik u bnai August 2024, shwa ka 5 baje janmiet. Te na ka bynta ka form kaba phi lah ban pyndap ïa katei ka post jong ka data entry operator, phi lah ban download na ka link kaba ngan sa buh hapoh ka description box ka jong nga. Te tang kata hi na ka bynta kane ka video ha kaba ïadei bad kane ka employment news jong ka data entry operator kaba dei hapoh Civil Hospital Nongpoh. Te khublei shibun ïa phi ki paralok kiba peit ïa ka video ka jong nga. Bad lada phi dang dei kiba thymmai hapoh ka channel bad ka video ka jong nga, nga sngewbha ïa phi ba phin ïa share, like bad subscribe na ka bynta ki jingpynbna kiba nang wan. Khublei shibun.